Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Namar ki jingeh ba ngi ïakynduh ha ki thaiñ border, phai khmat ki samla ba la nang la stad ban pynïasnoh ïa lade bad ka Hill Farmers Union. Mynta ka sngi ka Hill Farmers Union hapoh ka jingïalam u General Secretary Bah Alphonbert Kharsyntiew bad u Publicity Secretary Seng Kmie u samla Rangtei Pyngrope bad ka jingïadon lang u General Secretary Mawsynram Block Bah Trostarwell Pde. Ki nongïalam jong ka Hill Farmers Union Central Body ki la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka Hill Farmers Union, Phlang Wanbroi, Dangar Border Circle mynta ka sngi. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongrep ka thaiñ, ki la pynsngew ba ka don ka jingduh mynsiem jong ki nongrep ha baroh ki liang, ka jinghiar dor palat jong ki mar rep kaba man man ka por ka pynkut lad ïa ka ïing jong u nongrep. Ki nongrep ha ka thaiñ Mawsynram Border ki la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia halor ka jingïap jong ki sniang kaba la sar lut plaiñ da ka jingwan jong ka khlam bad kane ka ktah shisha ïa ka ïing jong ki nongri jingri. Ki nongkitkam kiba la shah pynkhamti mynta ka sngi ki long President Master Vicky Boy Malai Syiem, Vice President Johnnyson Kynther, General Secretary Alexander Wanniang, Assistant General Secretary Master Joel Shylla, Treasurer Miss Pdianghun Kynther bad 15 ngut ki dkhot na ki shnong bapher bapher kiba don ha ki jaka khappud. U Bah Alphonbert Kharsyntiew u la ai mynsiem ki khun samla bad kiba dei ruh ki khun jong u nongrep bad ong bad pynkynmaw ba wat la ngi la nang la stad ruh, kynmaw ba ngim dei ban sngew lehraiñ ba ong ba ngi dei ki khun jong u nongrep. U la ïawer ruh ïa ki khun samla kiba dei na ka ïing jong u nongrep ba ngi dei ban pynïatylli ïa u nongrep ha ka jylla hi baroh kawei, kata kan sa long ka bor kaba khlaiñ ban weng ïa ka jingeh jong ki nongrep. Kaba shisien ba la ïa u nongrep, ka sorkar ka kyiuh thot thot. Namar balei? U nongrep u don ïa ka bor. Ban ngan ïathuh ïa phi ba ngi leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban rah ïa ka khubor bad ban pynkynmaw ba ki nongrep ki donkam ïa ka jingïatylli. Ym don ki kiwei kiwei ki seng kiba kham khraw lada ki nongrep jong ngi ki ïatylli. Ngan ïathuh ïa phi halor katu ka jingïakhih jong ki nongrep hapoh border, hapoh Delhi. 6 bnai ki nongrep ki dang shong ban ïakhun ïa kitu ki lai tylli ki farm law. Haduh ha ka history jong ka ri India ki mynsiem ba ki hap ban weng ïa kitu ki law. Balei? Namar ba ki ktah ïa u nongrep. Te dei namar kata ka daw nga kwah ban ai mynsiem ba nga ju pynshlur ruh wat haduh ki college kiba nga ïoh ïa ka ban leit ban ai jingkren, nga ju ong ba ki khun jong ki nongrep ki jong ngi ki ju lehraiñ ban ong ba ki kmie ki kpa ki jong ngi ki dei ki nongrep. Haba ngi pyndap ha ka form kaba ngi thoh, lada thoh parents occupation, ngi dang lah ba thoh my father is a driver, ban ngi kaba ngi thoh my father is a farmer. Kata ka la pynlong mynsiem lypa ïa ka jinglong jong ngi ba ngi lehraiñ ba ngi ong ngi dei ki khun jong ki nongrep. Hynrei kane ka jingmih jong ka Hill Farmers Union ka ai mynsiem ïa ki khun ki nongrep ban ong I am proud to be the son and the daughter of the farmers. Kata ka dei ka jingai mynsiem haba ngi wan na ka ïing jong u nongrep. Ym don kano pat, ym don kawei pat ka kam kaba lah ban ai kam lait na ka kam jong u nongrep. Ym don kawei pat ka profession kaba kham khraw lada ki nongrep ki la sngewthuh ïa ka dor ba ki dei ki nongrep. Dei namar kata ka daw ka jingai mynsiem jong nga mynta ka sngi ka long ba kum ka circle kaba ngin pynskhem ka dei ban long accountable, ka dei ban long discipline, bad ngan ïathuh ïa phi ka dei ruh ban biang por. Na kata ka daw nga sngew ban ong ba kum ki nongïalam, khamtam u General Secretary bad u President, i dei ban long shi mynsiem. Ym lah u President un bypass ïa ka kam kaba u Secretary u dei ban leh. Bad u Secretary um lah ban leh marwei ïa ka kam khlem ka jingtip ka jong u President. Kata ka dei ka organization ka dei. Ka long ka jingmyntoi na ka bynta ka kynhun ïa kaba ha kane ka sngi ngi shem ba shem shem. Te ha kajuh ka por ruh nga khublei kyrpang ruh ïa i Babu Tros ba dei ruh. Nga kyrteng u Vicky Boy Malai Syiem, u khynnah jong Agriculture Engineering. Ka jingpule jong nga, ngan ïohi ka vision, ngan ïarap khamtam ïa u nongrep, namar nga ruh nga wan na ka longïing u nongrep. Nga dei u president jong ka Pyngrope Dangar Border Circle, dei nyngkong ka issue sniang, bad kumjuh ruh ban ïarap ïa ki nongrep jong ka thaiñ jong ngi. Kum ka border mynta, kaba nyngkong ka dei ka issue sniang, ba phi la ïohi baroh hapoh social media, khamtam ha ka jylla ka jong ngi, ba la shah ktah bun ki nongri sniang, bad kumjuh ruh ki nongrep ha ka thaiñ jong ngi. Namar kine ki mar rep ki don ka por kiba hiar bad don ka por kiba kiew. nga ngeit skhem ba naduh mynta ka sngi haba ngan bat ïa kane ngan peit ïa u nongrep kano kano ka jingeh, wat la nga long kum u youth hynrei ngan ïeng skhem kum president kum ba rangbah ha kane ka sngi ba ngin ïeng ban ïaleh ïa ka jingeh jong ki nongrep jong ka Phlangprai Dangar Border Circle. Jingeh hapoh border don ha ka rep ka riang namar ka climate hapoh thaiñ jong ngi shadung ka long ba shit sngi ba shaneng ka long ba jur sla. Namar phi la ïohi record hapoh pyrthei ruh ka Mawsynram ka dei ka wettest place on earth. Bad kawei ruh ka issue sniang mynta ka long ba la suffering lut hapoh ka border ka jong ngi hapoh kane ka Mawsynram border. Hooid bun bah ki jingeh namar u sumar rit khlaw u sa tyrpad bad kumjuh u synsar.